Ngai ku beli ya pi iwe hagan kapor ke bamanta. But hagan kapor ngadon ka we ka jing tu kana Good Friday but Easter Sunday nak panta jong pi. Hoi la pikeli yang pi la Good Friday ni am. Ka jing im jonga ka Good Friday kam day tang hin ka singi kam day Easter Sunday tang manta ka singi hin rei haman la ka singi baman la kapor ngasem ya kata. But ngijukkan mau ik yo Jesus Christ haman ka singin kong jong ka dio bangi khot ka singi ka jong utrai. Ya ka baki senran ke julum lang ya ba ka diak bun kan mau ya Jesus Christ. Yin ino ano kata syarut nama ngam dan kajing persya ya pi ngam dan kajing thok ngam dan kajing penrem nak banta jong pi hang ne ngam dan lama kajing tu kana ban sam japi ban ngai skam lama kan kajing tu kana yin yo shibun pha kajing bantoy ha kajing iem ka jongi baman la ka singi to yin lek no sha kajing ya tu kana ha ka we ka singi ha ka we ka shnam adon uwe ukna samla ubakerteng ukarmen wat une ukarmen ulong uksamla wakit kia ba haga imlang ka salang lakalong hakam shnong kam thau lakalong hakam balang ne hakam syakri belai bat ulong ba minat pha bat ba ik ba ya utrai Henry hakawai ka singi Good Friday une usamla bekerteng ukarmen haba baro kia le jinga sengdon une usamla ula syong ha footpath mau kerdon jong ying mani bat ula syong si bat uperkat nama hai ga sem ga jong umat simbon ki jing hai ga sem ga jong kendu sibon ki ding pengkiang ki kendu sibon ki jing jenjar bat ki jing ta ka jing ka ying ga sem ga jong ki te kum ta udap ba ka jing sosi bat ujau ki umat ka bodang perkat bat jauh ki umat ha kata kapor ladon ka we ka teman baka teman kalawan hajan jong ni ukermen da ka dur ka pu samki bat ka belong kalong ya ukermen kumne ko kun bai ek wat nam du jing kermen ka jing dum bat ka jing sosi ka satang ka tu ka nepor ka jing kermen bat ka jing syai ka ap ben pernai halor jong pi ong kani ka temen deka sur ke batiang bat ke bajiam ha kata kapo kani kentin jong kani ka temen kladung bakta ikem sim jong ne usamla bekerteng ukermen empat wasdang bandom yang ka jingkermen ho oj kan sadu no bat ngasa kemen biang bat ngesasu bat kani kentin jong ka temen kapan ken mau ke nyau kum na ka Bible kata na kitab jing right sosen a kala nong ka belai ka dekat ka par pusau bar arpusan chicken tin ki ba angkum ne utrai ulong ka benta jonga ong ka mensim jonga namar kata ya kermen hau utrai ulong babha kita ki ba ap kermen hau ya kata ka mensim kabawad yau kumjur une kerman uken mau syuken na kitab kisam kan nambar ka balai pau ka dekat ka basan ikentin gi bong kunne kajing bitar jeng kala balong tang sipit ha kajing sobha jeng kadon kajing in kajing yam kala bansa shimit henry kajing men kawan menstap kum ta ken une kermen nandu kata kapo hau ken mau iken tin ka jong temen bagan tin na ka Bible udon nya ka ne ka jing kermen baru ya minat biang baru sedang ban resolve bakum no ban le ban penca kata ka jing problem ne kata ka jing ka ing ka sem ka jong ta sedang minat but up kermen how try ha ka jing duai but ka jing syakri ru yo try de ha ka we ka sngi Anala day ke Easter Sunday. Ke baki beri baru ke syakri ben kenal ke jimi pat ke jong Jesus Christ. Une kermen ruken. Ula lek syaka jinga seng de ke jing kemen. Wat la ke jing hingga sem jong kimpat kut lut. Henry kila duna, bat kelas sedang banduna, bat duna.
Kijing jenjar, kijing keluar hingga samru. Bagi jingpang sitomru kilang duna, kidang duna. Hakata kapot kain ukarmen. Wala poi jika jinga seng haka Easter Sunday. Bat laong yu ban ya testimony. Nama latib yu kum kena bakit kia bah ka snong katau. Kum kena samla bakit kia bah kambalang, bat kam syakri belai, bat kino ki bentaru. Bat haba day kapor ban ka jing pla man sim jang Ukarmen ulayang haneng juga pulpit. Batu pertakum ni, kakum gashti ka jong pol apostol siki nong rum. Kal nong kain ka bapra ka dikot ka balai pusan. Bat ka balai penyong. Ki kentin ki ba angkum ni. Uban penyaklat no yangi nakata ka jing ka jong ukris. Ka lanot lane ka shipa. Lane kajing pensitam beng, lane kajing tengan, lane kajing lengkut, lane kajing ma, lane ke white lam. Henry hakine kiki baro ken, nyen job tiang, da utha ubala iek iyangi. Hakata kapor, une kermen, ujat pertasi syuk. Kata ke na kitab Isaya kalong basau po ka dekat ke balai puwei. Ki kentin ki ba angkum ni. Henry kita ki ba akmi yau trai. Kin pentamai bor, kin her sajrong de kitab nyang kum ki pukni. Kin mare bat kin am soluai. Kin yai bat kin am sotai. Kane kade kentin kabau kermen uperta haka Easter Sunday habala awen plam sim yo wat usdam ne thu kat du kane sepang ga jing shem jing jing haki por balik no haki ngasem ga jong ke ke jing kai bat ke benta ba ko ban ra le mer ga jing thu khana ka de ken let's say ga jing yem ka junga ka jong pi Hakane Good Friday ngilamat lembagi jing njak. Let's say ka sni Easter Sunday ru ngimat lembagi jing shitom ka jing ka jing yem ka jongi. Bangim yo lat bangin lek ka jing sang lase. Ngim yo lat bangin syakriyo blai da kamon ka balai loi. Let's sing du ka jing karmen. Let's sing du men sem. Let's sing ong bangim dan la shu da kumoi pat. Let's say kalaban long ru hakapor ke balalek nyo. Pidu shibun ke cingkermen. Pimdan jikermen shu. Kela jingan ke jing syakri na utrai. Kela jingan ke jinga day na utrai. Ngakwa ban ong ye pi hakan kapor ke bamantang. Long ken ke balong ukermen. Ken mau ken ye ken tien. Ke bagi syakri ke jong blay ke la keren. La ka long hapok balang. La ka long kino ki jakaru. Kan mau kenya ka ba ba tho ka Bible ba blay ula keren ka bagi apostol ke la keren ka bagi nong itu lupa ki prophet ke la keren ai kermen but up kermen yau trai but syakri yau trai haman la kasing wat jumane yau trai tang namar ka day Good Friday Wajib mana yau try dang namar ka day ka Easter Sunday. Wajib mana yau try ban syakri ban lejing aseng tang boong ka day ka jing seng he. Bagi we kinyo tang ka dur ka jompi tang asni Good Friday but haga sni Easter Sunday ne ka jing seng he. Kan ringan ong nyepi yang ka por ka bamta. Syakri yau try om tang Good Friday ne ka Easter Sunday Henry every day. Mani yo try om day tang hagasni Good Friday om tang gasni juga Easter Sunday Henry haman la kasni ke jong utrai bat man la kasni ka jingem ke jong pi ya ap kermen yo try haman la ka po rapi dan kam yo Jesus Christ haman la ka po ban ako asyusyu ban ong ya pi ha kan ka por ka bamanta Lapi don ni kena sim ban kermen ya try. Lapi don ni kena sim bangan syakri ya try. Om don jing kabala ban kang ya pi.
Kasti ke jong pol apostol ski nong rum kalong ba pra ka khot ka balai besar ba lai punyo ngilai pule bengilai ken mau ba don ka bala ne khlat ingi na ka jing ka jong Chris kam don ka jing pang kam don ka jing shitom kam don ka jing kam don ka jing kut lat kam don ka no ni ka jing yap ka bala ne khlat ingai pi na ka jing ka jong Chris na ka jing kermen ka jong ya Chris na ka jing shinya ka jong ya Chris ya ka jing mane ka jong ha Chris Kemau perangin big jonga uji suku suang dawan hanga pi baro kibat thai berkia ka jingkit dengan penjamnya pi uji suku suang wan tanga singin kong jong ka teo ma ka sing Sunday uji suku suang wan tang Good Friday mo wan tang Christmas ne wan tang season system ne wan tang haka jinga seng he ne jinga seng ba Uji suku suang tawan hanga pi paro kibat thai berkia ka jingkit dengan penjamnya pi uji suku suyai khat hamana ka sing ba man ka por panuan show hoi ka singin kong jeng ka teo ka sing ba mi pat uji suku ka singin kong jeng ka teo latip ka sini utura ka kitab jingban pau ka baro ru kia senglang ya ban ken mau yu Jesus Christ ka diak pu ka komi kam ki apostol kalong ba ar pu ba nyong gidon kam ya kata hari ka don kam ru yang IP haman la ka si haman la ka por bangin syakri ban mani ya try ban wan show try ban ken mau yo try ha ka jingim ka ba shimet ka jingi ru kum chu ya kermen ya try wa du jing karnan ya minot haman la ka si ya duai ya ong try ngap kermen ya me nama kita ki ba ap kermen ya me try me pen thamai bor ki bakin la ban hair ko gi pukuni shai churong bakin la ban mare ko gi skei bakin nama thai ba so loi ko try duai how try shin ya how try yang iskam dal phim la man ta ban shakri yo try la shai ne la chi si ne ha ka wei pat ka si kin la ban shakri yo try ni ka man siem ka ba lai lut para big jonga what I ba Good Friday kan sa tang apusau kanta what I ba ka Easter Sunday kan sa tang apusau kanta what I da ka sabatan kan sa ya pi tang apusau kanta I ba kan long haman la ka sini ba man la ka por I ba kan shong kun happy ha ka jing ka jong pi haman la ka sini ba man la ka por na ka snam ka jong Jesus Christ ba shaya lo ka ding phana I kan don hapo ka jing im ka jonga ka jong pi Kajing mipat kajong Jesus Christ I kan don na kajing im kajong ajong pi kajing chong thai kajong Jesus Christ kajing jing jat thai kajong belai kabon I do I kan don na kajing im kajong ni bakan jaman sim haman na kasing ba malak por ubelai nyo kan cool la bakan kajing tu kana wat nom tu jing kermen ya minat man syakri yo trai pan mani yo trai na ka buram kajong trai Beleng terkuai ke cingim ke jupi iwe pe iwe. Hagan ka po, hagan nampak ya pi man subscribe, hagan nampak ya pi man like. Kaman toy. Hen nga ong ya pi ni ka po ba man ta. La ka long ka bala. La pim share ka video ru lei. Henry. Ye thu but ai min sim bat kermen ru. Ye ki we pat ki perlak ke jong pi. Ye punya snow ki yaktin ke jong tra. Kumba kan ka temen ka punya snow. Yo kermen, pak do kermen udan cing kermen. Kum ta piru punya snow shiwe pat, baki weru kinyo cing kermen. Bat kin syakri yo try, kin pertai kerteng kejong try. Habang ap kermen yo try, utrai pentamai boringa. Habang ap kermen yo try, utrai keng. Iya nga, habang dan bala peniklat ika cing kejong try. Naka buram kejong try. Amen, but amen. Ubelengker kuya pi. Ya paro. Kasini pat kajong Jesus Christ kasini kong kajong pio kabasuk ya pi but mana kasini kalau kasini kala kerku no try